Bright lap away. Paina. Halo. Agak sengi. Ngilecha pendeng re. Ban lej ajing rap gue kalong ying. Ban agak video ngashukwa ban sengo tu yang i. Ba nginam mah yang ban nginam judge ya ka book by its cover mah ban nginam judge ten ring in sngap ya ka jingkren baling aku ban chiu tu ta namar ba kenang bangin sengo tu ya ka video ka bangin ban ajing ram kadai ka long ying ka ba duk ka ba jenjar bat ka ba don kam ya ka jing yarap ki jongi ki para bariu ki don ka riu kan thei ka ba don prangut ki kun ban ka bela ka trei bela sngi ban penbit penbiang kam tam don ni wei kun iba don jing duna iba myo sngo iba kelot iba menang ban keren iyo ban pa school tangi ta iwe bat kita kiwe ki nyongot ban iklem yo lat cho ban pa school te hangi so komen bat ngi ai ngo yo play ban yo ban lek ban yarap ya gane long yeng but ya gane ka video ngan spen mi la shai men mit la ne la shisngi men step amar ka jingbon kam bangam yo lat ban edit bat ban upload te khoble shibon ye phi ki paralog ki baju page ki baju karshan ya gane ka channel len kor khu ye phi kumju ro ye phi ki ba ai ki donation ka jing ai ka jong phi ka long ka jing men toy ya ki ba don kam ya ka jing rap ble nang kar khui phi kor khui ki kam ki jam jong phi ble nang ai phi ka met ka ba koj ka ba khia but la shisngi ala shai ngan so upload ya ka video but ngin sia page ka ba da video ba kham jrong ngin sia page ngin sia ngap ya ka jing thu khana kan dia desa pendeng re ka blok A mau khma wer aga dong mau khma wer te tang kum ta hi kan ne video ka de betang man pan su thu yangi bangin nam judge ya ga book by its cover ten re bangin ngap ya ka story shalandet jong kan ne video ka bangan sepelat ha kan ne ka singi sajang la ne ka singi thoding man met to khoble shibon khoble ko khui pi ngin sa yesham ngin sa page pat ya kan ne video andang apa lagi ka khoble ko khui pi khoble shibon ka janmet ka besok ya pi baro